Yagi babun balang haba ka Voice of the People Party kala job hadu sangot kemale bat kala ya kuntinge hagi babun gi jaga. Ka jawab hi ga ji kalong ga ji shena ka ji hoble ya sedang da ka bangi pai shoble kom ka party. Ngam kwa aba pin smuthu da ka wei pat tor kom smuthu. Kata gari ga ji smuthu kata gari ka khubor ka bangi kwa ban pin pau. Namar kata kada hagani ka por ngisngo bangi de ban aingo you play. Balai lam lintingi bangi ni kunduk biang kumni sai sisien hagani ka jaka kani kalong ka sni ka bangi shikwa ban ai khublei sngongo ya ki patba baro ki ban ai ka jingkershan yangi kom ka party nyai khublei sngongo ikinong trei ki bashirham ki balong ki dukhat jong ka party ka jing nyai ka jing sngongo ka ba kraw yakinong trei ki ba jar jar nagamata jongi nyai ke jing sngongo ka bakraw nam ta ki shakri ki jo play ki bala dwai kleman thak nadu bagi tip pangila sang ye gane ka party hadu panganda dap ye gane ka election ta galong ke jing sngongo ka ba mi naga donut ka jongi kom ki nongelam yeng ha gane ka por om kumu ba arden ringa yeng ha ka kerteng jong ka party banai kuble pi baro ki bala tre shitom banai bagani ka jing tre shitom ka jong pi kanung kut nok tang menta ringi don ni ka kubor lingba kane ka jingalang ka kubor ka ba shine ka bangi ko ban pen snow happening jong pi iwe piwe namar ngem ko ban kren jrong ha kane ka jingalang ka jingi naga taga daw nila sipen bet bet bangin don pinu pinu ki jaka shong wat mangiru ini yeng na tang hapo shikenta ni ko ban penwai no ye kane ka jingalang ka jingi ban kaliang ka jungaru nganum kren jrong te ka ai ka bangi lei ha ha kay kabangi i hadin jong election kalong ba nilai i ya ka jingki hakleng gari ki pai ba ki la pai kmat ka jing job jungi sawut kala pilingo yegi babun badon ki pai ba ki bamtip baga jing kershan ka ba klain nyo ki la community wat kita ki start ki ba kenjing election ki la fail ya kata ka prediction ke jongpi kilabu baga Voice of the People Party kan job 0 to 1 katom ke prediction nrengel job saw ngilar larem salib hapo melim bat ngayo kubor menta hamlim kyong ngimpoi perkat ku pra on klain ka toto dadi tinggal ada baik sedon ke jingkershan ngela syukershan ya ke sen kongres tang bagi ko aban penrem ya ke NPP ngim da mantan kata gade ka kubor ke bagi sotna Maka kata daw niskutu ya kata ke jingki hadin jong election. Hadin jong election ko kipat babi jonga. Oh kala don ke jingkinwin hagari borokowe. Ni don sautli ki jingjop ki benta ki bangi ni job kom ka party. Ngako abani tu yepi hagani ka por. Ni dan seng ye ka party. Ni lai shem jinge ni lai kido jinge banyo ye ka registration. Nantang ni habi pun kis ka sarkar. Kepala kami kini dari college bagaimana bani dan benta haga seng sain pertai namar ki ko aban khanglat yegi babun kini kai bakin ya so bangi ka Voice of the People Party kombashi snem duna arsni ngayo eg registration ina job kis ka sarkar ngiyo por tang kombashi banai tam ban penkre ya ka election shibnai tam haga jinga lenti ka jingi ngira job hagi south li ki benta banga kwa ye pi we bapin kenmau yakini ki a ki banga kwa ban penpau hagani ka por ka bamta kamaningkong ngira job ya ka bor pisa kata ngani ki chin job kamaningkong ngira job ya ka bor pisa ki hes pa ki baile persya ini kila kelam kata kadai ka chin job kamaningkong Bat wat ka seng, kabala job buntam, kabala sinsyar, sansnem, bat mentag bayolat penyalambiang ke sarkar, kamla klem de menjur, ba upra ula penwit, shisha yaki, Lalagay ba kami ka Voice of the People Party, nganut panong, bagani ka sansnem ka pamenta, ka NPP kan sinsyar marway, ya ka jela gaji, nrei donbok, Ublay ula say ini kiriu dap shinrang kibani kun yang election klem ting ya ka bor pisa ngilala ban penso to yo pat ba bat mentang ila job bat bun kila pai kmat ba ki ong ba ani ka jine menta pleng kanong bat ka VPP nang ni sakmat
kaseng NPP kam ting yanoi nuru kiwei pat diseng sign pertai nrei ka ting thot menta ya ka voice of the people party nang sakma hoi wala ngima ban job buon rei ngala job ning kong haga jile ka ji bet ya ka bor pisa kabar ka jing job ka ji kolong masinile election ka VPP menta kala dei ka state party kam dei show ka party ka babinong bamdam beitu ngile yo ya ka ji tu kala dei ka state party shisinile ngile yo ya ka jing itu kum ka state party bak ka vote share ka ji kala kiu hadu kata-kata ka jing job ka balai ka ji kolong haga rukam perkhat leni kata narrative kabangi jong ki kasi jingi habagile election kim jupet ya ka party ki pet yo brio ukasi ujit nagatanang yong hamighalya ka politics ka namarba kalong personal centric ki brio ki pet yo brio om ya ka party kung kinoyalam nila election pet pa manong kata kalong ka babakla Niong ubriu bat ka party kilong kum ki arliang jo kapisa kan hapan bha bro arliang kam laban bha tang siliang namar kata nang yong ka don kam ban pet ubriu kum jo ya ka party dai namar kata lalingo angan habala job u kertong jungi na po marketing lalingo angan habala job kertong jungi na po morai bakila lingo bala ya kon shibun ba di constituency handong kemai bala po mau pelang tang upuling ejen rungem don ni yo ka jingkachan palak sahajar sanajar duna namar ba kata kar kom pin shai ni kala ai jing shai di pai ba bagi pai ba menta kila pai shika party bat menta ki bubun ki constituency ki pun ki mong bar dan pabriu shini ki ong bar dan ai pra yang i shini kata ni ka jingkap ka jingi ka malai ha ni ka jingi linti ka jingi nilai job ya kini kita ke jingat linti kabas ngau tenat kolong bagi pat ba kemang ai briu yang imenta pa briu sini kyong ai pra manlaga constituency kipan pra ka jingjop ka basau ka jingi kani ka mangala kren hapo sorang kam ngong baga voice of the people party kan sa shimno ya kata ka jaga lani ka pinta jong giseng rulum ya kata ngilale menta ka voice of the people party kani ka seng rulum ka baga ka banala ka bakipat pa jong gari menta ki pai mak bat shania agani ka kinti ka menta ngilade ban yo ka sarkar seng rulum balai lam de seng rulum hendrai plei jayu la shet kita kiwei ki seng rulum ngila tu no ya ka sarkar banyalam hendrai ngile jit bandon ha kalyang persya kom ka party ngim jit bandon na ka bor nagalyang ko jingi ngila kwae ya ka sarkar banyalam na ka seng rulum ngila bu iki kendon ko makat santli aga tu ngi ka bangi trua ban ai ka jingkershan hendrai ngidang pinjen sur ya ka tangan nongrim ka jingi banong kamlele la da phimla ban pediang ru tang banginum alat ya ke NPP bahkan pai biang sekabot ngin ai ya kata ke outside support leni ke jingkershan ke banabar nrei wat ya katal kim sim la pensngap ni mo ngile i ke e ke belaja o don kiseng ki bakam bagi ginong alam ki baklan nrei ndala kli di ginong to kubor ngile i ling ba kilat pathai kubor kilong no le amno la le show UDP na khamat tingi hap bot bet na din ngi numbut ya ka bangim dei ban bot ko ki pat ba ka voice of the people party kan yang haga nongrem kabas kem laraga don naga sarkar kan don naga nongrem laraga don shabar ka sarkar kan don halor ka nongrem kata ga dei ka khobor ka banga kwa bat ka don kindiat ka banga kwa ban kren haga dei ka por ka pamenta namar bangila trang get namar bang ilala ban penwandur hagarukam ka itnat bat kabandon ka jingkermen nam ta gilongdin gimandin gijungi nina kwa ba mapi baro nang ni shakmat pin snowthu bakum ginong ilam gijungpi ngimdon da kawai pat ka jing perkhat kabangin pinmento eledi shimet nreka thong ka ji kalong kumno bangin poi sakate ka thong ka bangi kwa bakata kalong bahagawai kasni House Nam Arpu Pra, the voice of the people party, Kadeban Sinshar Marway, Yakajalaji. Katagadi, Kaway Pat the Tong, Kabangi Book, Yinum Laban Poi Shakatakatong, Lara, Yipakra, Hagajiat Lentikaji. Kumbagalong Menta, Lapun Palat, Kibawan Pan,
tiket MDC. But HKR pinyong tarik, HKR pinyong tarik, member ngadang lek banjgo yang ki polling station. Oh, kat bang ngadang lek banjgo yang ki polling station, ngalayo yang ke phone call, bagilapan tiket MDC, HKR pinyong tarik. Ngong to alat ni pendam syah kan dia ke serikat bot se. Bahadin jong ke arterik amdan jing sange latut ki kunhun baper pan tiket banyakun election hagane ke MDC election. Dari nomor kata daw kung kinongalam jong parti ini snoto. Bala ringi bakalahan ni. Lesi masin stang ya linti. Masin stang banyak jing syania upat ba nila menempuh isu syakatong. Nakata daw kay kabagi ni kwa ban kerpat ya kinong kersyam jong ke party the voice of the people party. Kalong ba kung mangidan yang ikut ga babet ban penuandur yang ni ke party ngakwa namar kata daw bapi pinya trailang bat ni kinong elam dan kabagi ngin pentulon ni kikam ta karukom kabai itnat kabapet kabalong katum kikindon traikam si jong ke party bat ba ninum le ya kanu kabangon ra namar kata daw ya ke kindrum ke kendram hadin habut dan simun di kinhon ke balawan nagaway ke constituency anong ipi don lay gaway ke constituency ke balapat hadu arpomut kita ki kertong di bapan tiket kani kalau penolong ini bangin perkara